step masuk kemen yepi baro ki khon gubri nyutrap ki ba im dak tin nong wei ai kin kran tin nong wei ki ba im dak tin dak har ai kin kran dak har ki ba im dak tin la jong ai kin kran be tak tin la jong nga uba im dak tin la jong nga kran be tin la jong nak takadaw ngim dei shu ban siapan bi tang for election ban ong ijri jaj ben riu tang ba haba kili ki kam na dong sedong da ka thok ka jeler ti ngangan ong yipi bal da ki ong makna ba ka tin jungi kala arung ha ka krin ka ba pra ha kriti sinchar jung kari India ti ngidi ban la aru ha ki office baro ba ngin pendap igi form ki na dong sedong ru makin thok rak tin jungi ti WhatsApp pen be chu pi kon gabrin new trap la da kam sham lalong kumta wan nget hiru dalilei nak takada dal ajan election MDC la ni MLA kamut da kino ki buj bajaler bathok khnang bakini job khnang bakini job da ka basuk la ne ban thit khri takada ngim dei shu urban bi ngaw ba im da khtian la jong ngakran be khtian la jong nak takada kat bangin yang sa elam bakra khnang bakin buri khnang bakin set up yang ngai pi hari lajong hajala lajong ha kan dewo siap lajong kabahaban nai pi kabahaban nai nak takadang ngam persya ino hanre ngakran hajing skong thu lajong sto pi ke ba im dak tin nong wei to kran ke tin nong wei pi ke ba im dak tin dakhar to kran dakhar nga ba im dak tin lajong ngakran ke tin lajong ada pi skong thu ya kata but yanga la ka ba im dak jing hikai ne la ba im dak ba super sya ben tingi skong thu hinala dikin ti tangkini kentian ku blei sibu ni pi bro ka step pasu ka ben ai bo blei trek rat undor rangkat ban ngi ha ka jing le jing kam ka jing tre jing ta jungi bo man la ka singi ke dang step khanang ba indup yo ya ka jing ko jing kya am duki yela ka kam khanang ba indup yo ya ka nongrim habang ilayo ka nongrim nginte la ka yeng dang ilate ka yeng rangkat ki jing hikai tede hangta kamut baka menor ulang suaman suwa jungiru uhikai ya kikon kikti daladehi dak bapa ikai hanor hano di tangkini kentian ku blei siboni pi bro ka step masuk keman